Kanigre ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pulia phi de meri nongti walang kimat ki bok kong san jo ka khubor mta ka step lapun kemia jaka ka Shillong Municipal Board ya kinong di madan ki baju shong ha ki surok ha ka than nan umkhra Umantri ramba ka jila konot ke sangma ula play ka Pine Home Eco Sustainable Project ha maulang wir badiak open air museum ha ka than mausanram Meghalaya State Skills Development Society Shen kan sapan long ye ka program Aikam Aijam ha ki jaka ki ba pher jong ka West Khasi Hills but ha Eastern West Khasi Hills District ki khobor ki bapnya ka Shillong Municipal Board SMB minnin ka singi kala sedang man pun kriya ki nong de madan ki baju shong de jing de ha ka than lan umkhra la pun kriya ki menta si ki jaka bala bu kerpang ha Bright Star Well Bungalow but ha barik kabadan habarik bar ha jaka penyeng kali jo ka municipal ka bahadhan kiti ki board bari khmi eka Shillong Municipal Board da ka jingkar sanang jo ki pulit bagi nong punya snong kila weng no ya ki jing penyeng dukan ki balong shipor badi ki we ki tiar baju bu ha ki surong katai ki jing persang jo ka SMB kala long ka bayat bet ya renti namar bagi nong di madan halat mukhra ki komu ya ka hukum ban pen kerja jaka no eki bat kani kala pen kelo ya ka jaka ya ka jing ya ki kali bat ki pat ba ha surong CEO Khasi boru ong ba barok kinong di madan kila manjur ban kandya jaka de jing de hadien ba kila dap yo jing tip lepa nadu shibnai menshwa KMLA jo ka East Shillong ka kong amprin lingdo kala dan lang ha katika por bat ka dorbar snong ki dekhot ka sengken thai seng samla kila krishan ba kan dan ka jing ya bet ha kani ka jing pen kriya ya kinong de jing de hamadan Umantri ramba ka jila kontrak ki sangma minnin kasi ula play ka Pine Home Eco Sustainable Project ha ka Shnong Maulang Wir Southwest Khasi Hills District badik open air museum tualong war ha ka than Mausanram East Khasi Hills District ha ka tika program ki baladon langi ki thup eu sambot menteri ramba ba president tensong umantri ka tourism Timothy D Shira ki MLA bat ki we ki he sarkar ya ka project Pine Home Latai da ka jingkershan pisa pura na ka sorkar jila lingba ka Meghalayan Age Limited ha ka jingnut jingsap ka balong saw klur tingka la shna bat penendor ya ka da kikti ki batbet jong ki try muluk da ka penen kam ya ki jing odor bat butre kam jong ka Slovakia Sanmut ki breu ki bagan thopru ya armut ki khana shinrang barat bat ka wei ka kenthai ki bana Meghalaya ki la do ai na ka jong ka jing im ha ka jing pro ding ha ka wei ka hotel ka baha Tarapit Birbhum District jong ka West Bengal kate ka jing ja ka pasngosi kala ja min nin ka step ranga ka sokar Meghalaya kala pen bana bakan siu mar ar lak tingka ki bahi nga sem ki bajantam e jong ki breu ki balayam na ka jing bam ka ding ka bashir khai umantri rangba konrat ki sangma ula pen pawi ka jing sngosi ka bakraw halor ka te ka jing plu ding ka bala shim ka jing im jong san ngut ki nong shong snong ki bana dalu West Garo Hills ki bala le pilgrim sha Tarapit ki den san jemut ki breu ki bana West Garo Hills ki bala sa lang ha ka te ka hotel bat ki bala lat im da ka jing rap jong ki weipan Office trekam jom additional resident commissioner Meghalaya House kala yakran bat ka bor sarkar ka badikmi ka Birbhum District ban ai ki jinginap ki badan kam kirki iki longyong long sem jong ki te ki briu ki balangat ha ka apot floating ki bor bahalor jong ka Meghalaya food safety ki la ajing tha ki nong di do bat ki nong di do kha ban pen blien ya ka jing ne kho ye ki basa jong ki badan penen kam ru ya ki ding sho do ki babha khanang manya da na ka jing ja khlia pen kharoi jing pang badan bu ha ka jing shngan ya ka kot ka khya jing ki pat ba kinong di do banong di do kha ki haban bo la ki jong ki wat ot do ki ba hala ki jong ki rong kum balap tha na ka benta ka do masi da ka wat rong kti ka do blang da ka rong jengam do siar rong sun beneng do snyang rong depei bat ka do kha da ka wat rong ding la ai jing mut ru ba kinong di do bat nong di do kha kin penen kam da ki ding shan do ki bam kjet bat da ki tari steel ki bam kem sarang Kidi ben penne ya ka jing ne kho ja ka basat bahai ki tari ki wat da ka saban lani da ka khlut ki ba khlut pra fu degree Celsius ka Meghalaya food safety ka ong ba ka jing khlut ke da na ki khnyang jing pang ki baran ha ka bam ki dong pen Kenya ka ni ka jing patha ki la bani ki ndo jing e kat kum ki kindon ki baran ha ka Food Safety and Standards Act ar hajar riu la ong commissioner Dr. Joram Beda
Deputy Commissioner Food Safety Enforcement kakong DBS Mukim menhin kasi kala ong ba kawai ke restoran ka bala let jurep kensan bat ka badan ha saufurlong kala pen ken yaki kendon trekam bala bo de ka food safety ha ka jing ekran ba kinong pathai kubor hadien madep khmi binya ya ka long kaman jong ka jing kho jing suba ha ka te ke restoran kakong Mukim kala ong bala khang no swashi por ya ke dukan banyak pendep ya ki jing dawa ki badan kam kat kum kaan kala itu ba ka te ke restoran ka ya ka license ke babiang handai la pendam no shwa menta shipor ba gidang ap mentai ka kaipot ka babanya ni ki officer jongka ha shwa ban shim ya ka rai ayu kenne nang ni shkman halor ka jing saphyang jongka wei ka video harensan ka social media ba la sat iki tiar shet tiar bam hawa umkra ka kong Mukim kala penti kena ba ka tai ka video bala penmi ka don ka jinge dei bat ka tai ka restoran kini gedi ka khubor ka bawan shwi na ka Akashvani Shillong. Kani kini ka Akashvani Shillong in beteng biang ya ka khubor. Ka Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills ka Himan Nayak kalakan tu ki samla watkam baginya shimta ha ka skills Meghalaya recruitment drive arajar arfunriu ka bari ka program ICAM IJAM ba penyat ka Meghalaya State Skills Development Society MSSDS. Ketika program kan long ha ka khatkhandai tarik unailar ha Shalang Dorbar Hall arpho tarik ha Tinghor Dorbar Hall Rimuliang arpho tarik Harambrai Dorbar Hall arpho san tarik Hanongston Dorbar Hall barah ka arpho frak tarik unailar an penlong ha Riangdo Dorbar Hall Mausndrun kisamla puli ki bala pendep ya ke jing puli na do class 8 cheneng kila mun penung kerteng ila di na ka menta kilat yo kam hagi tanat sumar nongpang hagi kam mystery ba pher ka tanat hospitality transport ki karkhana kali bat ki jaka pen bhabrio ki ba apply ki de ban ralang ya ki kot ki sla ki beran kam baro sha ki de ki jaka bala pen bana mentan lani ha ki office jong ki block ki ba jantam e ka Meghalaya State Skill Development Society MSSDS hapo jong ka CM Skill Mission kan pelong ya ka program ICAM IJAM nadu ka arpho tarik nailar Hatirot Singh Memorial Hall pendem umyong naga bantagi samla watkam ki bawat lat banyokam Menteri ke Sarkar Jela ubadairu UMLA ke Mairang ba met ba lingdo ulaong bakidan hadu riau hajar tli ki kam ki balapan ap ha kani ka thop ai kam ka ba ar ka ba thop ki lat yo kam ha ka tan hospitality ka koi ka khia ki karkhana pen mitiar ki nongnya kali bat ki we uba met ba ulai tho ba ha ka thop ka baning kong sis pa san phomot ki samla ki la yo kam ha ki tanat ki ba pher ki samla ki ba apply ki di ben long ki bala pendap la kumno ka kadan pulih class 8 bat ki baladap khat pras nem karta shaneng uba lingdo ula kentu ki samla ban let cha ketika program ICAM bat ban shim ka buye kini kalan ki badan kamon ki la ban wat jing tip ba khamnya now officer ka MSSDS East and West Khasi Hills District kakan ho ilakai triathlon ka ba ningong e jang Meghalaya kalawan phai ying ringkat bat santli kita kama ki bakan thop Lightly kita kama rupa, but artly kita kama tama, bakila yokur na ka National Age Group Triathlon Championship kabla long ha Balivadi Stadium kabla na Pune haka katsan kan riu trik naila arhajar arpun riu. Ka Meghalaya Triathlon Association ya ka badang shula sengdang ha upnai jeliu mentahi usnem kalapan mi kat armut kinoi lekai kata sanmut ki shendang ban nyamut ki kintai ki bela let penyakun bat shibun mut ki weipat kinoi lekai ki bela wan kelengeri. Kinong ila kai ki mana Meghalaya kila yo takma rupa kilong isumar biang maulong Adonis Lingdo bat I Glarinda Luizia Walang kat ba ibala siudor Walang bat I Nafi Sabet Nongbet kila yo takma tama kinyawut ki wipat kinong ila kai na ka jela kila pendap ya ka jinga khun jengki da ka barung ha ka top 10 hala ka jong ka thup ka Presiden juga MTA ka Kongrefika pede kala ai khoble yaro ya ka kenhoni le kai baro ka we bat iki coach bat ya kinong ka shan baro katu kani ka khubor kala kot bakala wanshpi na ka Akashvani Shillong sa shipor kata khubor phrabaji nginya so baga Delhi station na ka banta ki we pat ki khubor kani ka Akashvani Shillong